Para nong song shnong ba iet. Kajing kon ke India persya eka klam no kunyang jengpang corona. Kalayat syaprang nakabor bat kajing ai tilut. De nakadaw jong kajing penjengai jong pi bat kajing len ladiano jong pi. Ke India hado menta kalala abne kon daga bateng ya kajing ma no kunyang jengpang corona. Pilayai sya e kajing jenjar ban pelaj ya ke ri jong pi. Pelaj ya ke India jong pi. Ngatip bahai kajing bapi ya kendo. Don ki basyam jing hakaliang kabam. Don ki basyam jing banlet na kawai kajaka shkawai pat. Bat ki wai ki basyam jing namar bagi hap banjingai na layeng bat ki bahai yang bahasam. Henrai na gabenta ka rijong pi. Pi pendap la ka kamram kum kshipai berhenti. Kania kadai gabor jong mangi ki brio ke India ka bagariti sensya rijongi ka keren. Kania kajing penpau ya kabor ya trailang jongi da mangi ki brio ke India. Kadai kajing ai buram basisha yau Baba Saheb Dr. Bhimrao Ambedkar. Haka lungkho sngi kha jong u. Kajing emu Baba Saheb ka ai mensiam yangi banekon persya kajing da kajing kot jingmod bat kajing treshitom. Ngango akmat u Baba Saheb na kebenta jongi baro. Paralog kania kadai ru kapor jong kajing le kemen baper ha ki babon ki benta jong kari. Rengkat bat kajing le kemen kum ka Baisakhi Pohela Boishak, Puthandu, bat Vishu. Kasnem batamai kelas sedang, hagi babon ki jela. Hagapor badan kani kejing pakhang hagari. Karukom bagi brio ki buat, ya ki kendon an, bat ki rakhe ki jing le akmen, halaki jong ki yeng. Kadai ke badai banyaro. Hagani kejing rakhe ya kasnem tamai. Ngakwa bat ngaduai, bapin yo ya kejing kot jingkya. Paralog, Pitip baha syapang ke jinglong jingman naga klam corona haka perthai baro kawai menta. Pilalong gebiet trailang, bat kisakhi kurukom baka India kala persyang ban pensange ke jing sapriang. Habai nujor bat kiwai pat kiri. Nadu kapor, bakari kampadon watang iwairu ibayo kene ke jingpang. Ke India kala sedang ban kemi baha hakikat lengsun. Ya kibawan jingwan nikiri kibasakta hanu kenyang jingpang. Wat haswa baka jingdon ki bayo ya kene ke jingpang kan poisis pangut. Ke India kala bo kendon bagi ni ki brio ki bawan na syabari. Ki deiban penkerpang ya lade kat sausngi. Ya ki mall, ki club, bat ki gym. Lakhang ha ki babon ki jaka. Ha kapor mengidan san spa san paungut ki bayo ya kene ke jingpang. Ke India kala syem ya ke senjam bakrau. Ban pakhang ya keri baro kawai arfu waisngi. Ke India kam syem laap ekajing bakan nang krau. Penban, ngila persyang ban pendo ekajing na kaba sedang hi. Da kaba syem mikirai kaba kloy, mariami ekajing Paralog, hakum kan ekajing kamlong kabadai bani nujor, ya ekajing kendo jongi bat kiwai pat kiri. Henrei, kalong ru kaba shisha baladangi pet, ya ekajing don kibayo ekan ekajing pang, hakiri badon bor bat bahe. Ka India menta kadon, hakakerdan bakadang la ban peniyat ya ki Shibnai shiteng balalej, ki babon kiri ki lerengkat bat ke India. Ha ke jingdon ki bayo, ya ke jingpang na unu kenyang jingpang corona. Henrei menta, ke jingdon ki bayo ke jingpang, ha ki to kiri. Kala kiau arfusan, hadu alai pausha banya ke India. Dagi hajar ngot ki brio, ki layap ha ki to kiri. Lada ke India, kam syem la syem ikilat, na gebenta ke jingbha kari barokawai. Bat ki rai ki bakham kloy. Ke jinglong jingman ha ke India, kan jindal long ke baper. Kalong ke basyai ni kijing syam ki kendiat sengi balalet. Bangila syam ya kalenti ke badai. Kari jongi, kalayo jing mentoy shibon na kijing penjengai ki beriau iwai ni iwai pat. Bat na kijing pakhang. Na kaliang kayo kakot. Ki menta ki kumba kila kiu dor baha. Henrei lada thau bat kijing jo kinong India. Omla banyan ujor. Kalenti baga India kala syam kat kum kijing don jongi. Kalalong kamat balai keren ha keperthai barok kawai. Ki sorkar jela jong kari. Kila syim jingkit kle ha kene kebenta. Bat ki persyang bantek lakam ya ke jinglong jingman ha baro arpusau kunta. Henrei paralog, karukom baka klam corona ke sapriang, ha pedeng kini ki jing persyang. Kala penlong ya giriu syampang ha kakot kakya, bat ki sorkar ha keleng keperthai, banlong ki bapikir bah. Ngaladon na ke jing ekren bana kapor syakapor, bat ki jela, halor kumno ke jing elek persya ya ke klam corona, kade banyat syaprang ha keri India. Baro kila ai jingmod, badai ban beteng ya ke jing pakhang. Bon ki jela kila rai, bat penbena,
ban beteng shwa ya kene kejing pakang. Parolok da kebakan mau kini kejing ai jing mot baro. Larai baya kejing pakang ha India on hab ban beteng hado kalai terik ubenai jemang. Kata kemut bahado kalai terik ujemang mangi iwei pa iwei ngin hab bandon hapo kejing pakang. Hagani kapor ngide ban beteng ban bot renti ya ki kum bangilale kat hadu menta. Kadai kejing kerpat jonga ya barok ki para nong shong shnong. Bangim dai ban ailat yuk nyang jingpang corona ban sapriang sikijaka bathamai da kumno ru. Ibayo thamai kejing pang wat ishnong ibaret tam. Ide ban long kejing ngokya yangi. Wat kejing yap jong iwei nong pang na uknyang jingpang corona. Kadai ban penlong yangi ban nang ngokya shushu. Namar kata ngihap ban long kiba pet ngor yikijaka kiba jur bha kejing pang. Ngihap ban pet bha yikijaka kiba don jingma. Kibalak ban long kijaka kiba jur bha kiba yo pang. Kajing mi kijaka balatip kum ki hotspot kiba thamai kanang penlong yangi ban trishitom bat IT lot shushu. Tongin bot perking bha ha kajing ile persya ka klam corona ha kani kishitayo banwan. Hado ka arpo terik uyayong ya barok ki shnong ya barok ki nongret barok ki thanat pulet barok ki distrik bat barok ki jela on pensyong dor hado katno kila bot ya kajing pakang. Ya kejingla kano kathan banyadai la dia nau kenyang jingpang corona on sakmi bha. Kijaka kiban job agane kejing kmi kiban om hab kijaka balatip kum ki hotspot. Bat kiban om ikop banon kejingma ban kala ki hotspot. Le sia on sapha ban play ki katto kan ki kam ki bakongsan nado ka arpo terik uyayong. Henrei kan mau ya kawai baya kejing bet on ai halor ki kendon bat ki an ban sha ban mi shabar kin long ki ba perking bha. Ya kejing bet on weng no mardor lada pen kenya ki kendon jong kejing pakang. Bat lada don jing ma balak ban sapriang uknyang jing pang corona. Namar kata ngide ban penti kena bamangi. Ngin long kita ki bam pikir. Bat ngem dai ban sya ki weiru bakin long kumta. Ya kejing batai babnya on saai de kesorkar la syai kesngi halor kane. Parlok ya kejing penjunsur hakini kithan ban seithu hadian ka arpo terek uyayong. Lale da kebaken mau ya kejing im joki henmen bat ki para ki baduk. Kito ki bakamai man gasngi. Ki babesa da kebayo kamai man gasngi. Ki dai na kalong yeng jonga. Kawai ni ki mat bawan hakmat kalong ban pendunai ki jing ha ki jing im jongi. Ka sorkar kala syem ki lat baro banyarap ya ki lengba ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. Ya ka bha kamiat jongki lakmi bha habasna ki kendon bathamai. Ha ki ni gisngi ka jing ot iki marrep jongane ka ayom kalaya chaprang. Ka sorkar pedeng bat ki sorkar jela kia trailang ban penduna ya ki jing jongki nongrep. Parolok kari ka biang ha ka jing don ki dawai ki marbam Russian bat ki wei ki mar bakongsan bat ki jing na ka jing pen poi mar lanang weng. Ngia chaprang ba ha ka jing kentiau ki jing don kam ha ka kot ka khya rukum jo. Na ka badan tang ka wei ka lab ban le ki test na ka benta uknyang jing pang corona ha ubnai ka lalengkot. Mentang iladon palat arspa arpau teli ki jakates. Kajing syam na kepertai berokawai ke peni, badan kam kat sanspa, hado kat hendrus pa ateli ki jing tia, na kebenta ki shipo hajar ngot ki nongpang. He India, ngila penbet, palat ya shilak teli ki jing tia amenta. Om tangkat ne, kidan palat hendrus pa ateli ki hospital, ki bakmi tek tang ya ke jing pang COVID-19. Kat ba ngidang ya keren, ya kini ki jing dan kamru lanang penbun. Parolog, haba ke India, kam da bon than gijing don jongka. Ngadon ka wei gijing kerpat ke bakerpang, naga benta ki start science badang samla jong ke India. Bakin wan syakmat, bat yalam ban shnai ka dawai, naga benta uknyang jingpang corona. Naga benta gijing bha jong ke perthai, bat gijing bha jong benriau hibaro. Paralog, ladangi beteng banlong ki bayai sya, bat bot iki kendon an. Ngin salak ban penliam ya ka klam corona. Da kene gijinget ba gijing syania, ngapan ya gijing kersyan napi, nagbenta nyaw teli ki shua bangan penkut. Kabeneng kong, sumar bhai ki balarang ba akarta haki yeng jongpi. Kam tam ye kitu ki badan ki jingpang ki bala syong tenrai. Ngihap ban sumar kam kerpang ye ki, bakin lait no kenyang jingpang corona. Kabaar, dabot perking bha, ya ulan balatip kum u Lakshman Rekha, jong kene ki jingpakang, bat ki jing penjengai ne ki wei. Sngobha pendon kam ye ki jingda khmat, bat ki jingda khmut, balashnahi hayeng. Kabalai, bod ikijing batha balpenmi da ketenat ayush, ban pen klanya ke borele persya jong kamet. Di bon sien ko saat,
บัดดีรู้อยากจริงดีบลาเต็บกุมกะกัดหากะบะสาวดาวน์โหลดอยากอารogya เซตูโมบายแอปบัญญารับบัญญาดานักจิงสัพเรียงอุกยังจิงปังโคโรนาเป็นชลอริกิเวรูบันดาวน์โหลดอยากเนกแอปกะบะสันขมีลังอยากจิงจังกิลงเยียงกิบดกกัดบะพิลาpersiang ban pendap ik jing don kambam jong kiru kabahan riau le isin ei kibadok kibatrei bat phi hakikam ne ki karkhana jong phi wat khanglat eki bakin do ek bai trei kabahin nyo tongin buram ik nong yele persya ya ka khlam corona jong kari jongi ki doktor bat kinas ki nong pen khoj bat ki pulet paralok ngakentu ye phi ban bot ki kendon jong jing pakhang da ka jing le hok hado ka lai terek ubenai jemang hangno habapidon sumar ban long ki basngan vayam rashtre jagrutya ngin penlong yang ka ri jongi ka ban shan slam bat ka bapet ngor bha dakane ngan penkut no khublai shibun